Hadin kajing penpena na kibor ka Sarkar Jila Meghalaya ba onhap ban khangshwa sipor arpor ya karung kami syaki arteli ki hospital haga jela kata ya ke Bethany Hospital kabadon hasor nongpo bat ka Bethany Hospital kabadon hanong ba shalong kabalalong hadin kajing kem jong kajing pang coronavirus yau doktor barang ba jong kine ki arteli ki hospital ki badon hangne hari khasi hakaju kapor kinong tre bat kinong syak sumar ki badon hapo kate ke hospital labta yeki bakin syong bet hangte tat hadu banda penbena da kumoi pat khnang bagane kajing pang yebit kan om sapriang syaki pat ki badon habar jong kate ke hospital na kaliang jong ki babun kinong pang ki badon ha kate ke hospital watla kalade kapor ki bakin litno sying henry kin haban syong shwa hangte badru na kaliang jong ki babun ki las ngolem ya kine kinong tre bat ki rupai ba ki bahap ban set kut yala de hangte kumta ki babun ru ki lapha ya ki jingno senyang sya kate ke jaka ajing sumar nadu kinong mikmat pai ba kinong ilam shnong ki rupai ba bat ki kenuhun baper da ki marbam kum kajing yeshim benta bat kajing ai masim ya ki bakim dai ban rit mansim lane banting ban smit ka riboy dorbar hapo kajing yalam jong ki laingut kinong kitkam ki bahakmat ki bakentup ya uba RR Makodo kumu chairman uba RB Shadap kumu general secretary bat uba B nong mali kumu finance secretary jong dorbar menta kasngi kilalej ban senyang dau khau upan bat kiwe de ki marbam ki bolong kum kajing kershan bat kajing ai mansim lem ya ki bala sakut ha kate ke hospital nadu bala penbena ban hab ban khang shwa sipor arpor ya kane ke hospital ha kaju kasngi kata neka step ka Riboy Tourism Development and Environmental Forum ha kajing yalam jong ba pilat tiuso kumu chairman bat uba wan prang sumer kumu publicity secretary kilalej ban shimbenta bat ai mansim ya kinong tre bat kinong syak sumar da ka sya step lane ka breakfast da ka ba aide ya ki jing kerku kerdo bat kinlong ki baklany ha kamet bat ka mansim ban chanya ha ublei ngi nakaliang jong ka Riboy Dorbar kini bino laingut ki bakalap ha da ka seng ba RB Shadap kum general secretary bat uba bat hok normally bolong kumu win finance secretary jongi wan ai kini ki tiar ki kentuk yu khau ki han ki wek ingdan kam ko na Bethany Hospital dengan nongpo ni penpau ki sengu ya ki dekat jongi ki senyang lang ni kawan ai kini ka jingiram ni kerman scam kini jingiram bolong ka berit kan long ka jing yarak ya kini ka ingdan kam juga ni hospital ni sakut ni kiba sakut ni ki paramarjan jungi ki trai senang terpau jungi akan dia kata publish